Kajing kena bagi reusim kabu kinot banle iki kam sniu kham tama kabe dei bat ka kam ya de thiet kiat bi an halatsment kadai namar ba rang ba snong ka urmasi ujo ai kajing trei lang bat ka joint action committee ka bakan thop ya ka dorbar snong pernai kentan uman lat kor mauri lum he bat lam le er kalapan long bandon ya kajing pensai nau teu nong elam snong kumban span kemau bahaka arpusan tarik ujemang arja arpusau kani ka joint action committee kala shim ya ka sen jam ban tel akam ya ka jingjele ki kam sniu halatsment da ka jinga trei lang bat ki long kmi ki badi jing de hakate ka jaka ya ka ba ki la yo kurup bat ban the khongpong ya spa tli ki bilor kiat ki bala de bi an hakate ka jaka bat ka bala pen long ru ya kani ka committee ban ken tho bat ban ken no yo teu rang ba snong hakabe de ba ka jing kharoi ki kam sniu hakani ka jaka ba ka de namar ba ki kiat bi an ki bala yo ban kurup ki de ki bar na ka dukan uhen jong u halor kania na kalyang uba paston wan kar ubade rang ba snong urmasi ujo haka laipo ture jemmang arja arpusa ulami syakmat ban pensngo halor ka ka bau don ban ong halor ka te ka jing sak keno ya ka bau la ong baka jing keno baka kiat bi an ka ba yo kurup ka dei jong henman jong u kalong ka ba khlam nong rem bat khlam ka jing sisa da ka jing sukhia ka ba khrau na kalyang jong ka dor ba snong ujo ngilai perkhat bha hadien beliau jing tip ba la don kita ki kam bi an ki kam sniu ki balas dang ban kenrai hakate ki caka tin nagliang ke active committee darbar senang sijo kala lum galalang ya ka general meeting ka ba kan thup ya ki khmat rang ba bat ya ki khun samla trong ka senang ban ya mir chimot ban ya thir ya tai ba kumno ban rat dan khong ya kita ke jing sniu ke belas dang ban kan ya pos no dagoi ke jing mot layarai ban treisitom bat ban rat dan khong ya kita ke jing sniu ke badon hakate ke caka ngilaya kut ban in pha ya ki volunteers jongi ki khon samla bat kirang ba ban ya treisitom ban ya telakam namata ban penduk jan ya kani kecing sniu da kecing tre sitom jongi nagliang darbar snong rijo halor purusam jong ke darbar snong ngidan ya kecing kli ke bakrau ban rad deng khok ya kita kecing sniu hapadeng kata kecing pentrikam ko jongi kecing im sngi jongi ngila pha ya kulon tios man la kasngi kham tam ha por chan miet bakin lech sakate chaka ban ya sentiat bat ban ya pahara ban kumno ban yo ban pej ban khmi ya kum kita ki kam snio bekidon ka ba kong san hi ka ba ngila ya lenti kede kecing khai kiat be a wala don ki wi kam ki basnio kum ka kam ki ba khta ki mang salang ka kam lệ klem akor kui ki kam ka ba le steng su banai kata ka jing ki wan ki nong di drugs ngi tai kandai ban syam ni kita pan kam dei ka basuk ten rei ka ba peleng hi bang yu i ka jing trei kam ka ba ngi hi ngi lai ya lenti ka dei ka bang lai yo da ki bon hachal litar na ka tei ka chaka ki balong ki ba kta sisa ya kata ka buram ki chot jong ka snong bat ka lai long lengkar sisa dengan ngan penpau hang ni menta ba habidai ba kani kam ki ba ba kicing de kiat ba kumbang ong pi bang ngilai yo ya kita ki nong de kam ba bat ngilai yo kurup ya ki kiat da ki hacar hacalita bat hadien bang ngilai yo ya ki kat ke bang yo ya ki ngila khot ya ki saka ying snong bat ngila bisar ya ki ngila sneng lakrau ya ki ba kim dai ban mlien dagani kelanti ya chongki namar bakta ya ka yeng kasam chongki ya ka long ri yang chongki kham tam ya ka imlang salang kaban warna ya ka sukasan hato kita ki JAC ki tip mo ya kata ka ching tri sitom ko chongi ka bang ila im sngi bang il du thia du dam bat ka ba bon sien bonwat bang ila lech cha thanat PlayStation ban IT ya ki ban kumno ban ya rat deng khong ya tak jing sniu kini ki ki jing ki ban yitung khu bang idon ki jing khli nak liang darbar snong ndrei ngam ngai baki wei ki darbar snong kin tip ya kata namar bangi te lakam
tang hapo puat usam jongka darbar senang balada don ki wei pat ki ba dai na ka wei ke caka habai tungku ba uti puat ngi set pentip saki baki dia saka ka wei ke caka ngi set kontak ya ki nong kit kam jong senang bakin le yak dan kam kata ka dai ka buram ka bangin pentip lada ki dia saka wei ke caka ngimla ban le thombor mangi kadai ka kamram jongi pada ban pentip sakitu ki bors nong bas ngubha mengli obat ini beriu wan sani ban mi kata ka bangila le bat kata ka long kadai ka badan kam bangin don kata ka jing trilang ka jing kentho chong u loong ba ka jing kentaj sodas nong urmusjo ban ya trilang kadai namar ba ka ying dukan khayikiat lalong trai do men chong u kon ba ngam nut ban ngam slan ban ya trai bat kata ka ji namar ba kata ka yeng kebade kiat mar ka de ke chong men chong kum kita ru kam de su ka ba ki ta ma jong tang yang a rei ya ka yeng san ba ik chong ka thau ro koi klem ka ching sisa kum no kinut ban ka tho ha kan ka kom kalong ka basang ha ka ching sisa kum ngi ki bandang tip ya kata ka o akor tip beriu tip lei ban su kan no kam de ka basok te nganuat bandong hangniru bat khnang bani sai pe ba nakliang chong asimen bat nakliang kaburom chong kador bas nong urmusjo ngiyeng skam balada dei kayeng chong ohman balada ya ohman lane yanu inuru ka anj nong kam don chingma kan trei salonsar khnang ba ka ching sniu kan du chan ngim dai bani tengan hang nong om makum kini kisukun tho bi an klem ka ching sisa kata kadi ke babak lah kenang bensai poi ba ngan bensai lor kini kenorim ba kador bas nong hi kajang scam ba la dai human lane dai mano menuru ngim don ching ma ngin le pe kat kum ka kam kenang ba kata jing terikam kan long ke bakhuj ke basba bat ke biai bai nanti bat ke ching sniru kim don jaka ban don ha keceli kador bas chong kador bas nong te kata kadi kalong bom la pediang dalile ru ban kentho halor kata kanorim bat kalong ru ke babi an ban chu kentho klem ke ching sia bangadon kti pen ban hakata ka ching de kian Nalor kata ulo angru baga jingkam urang ba snong ka pernai bau ni urang ba snong kentat ye ka jing terwa bani trailang ka dei ka bom don nong rim bat ka long tang ban pen bot nam bat ban pen ja buram ye usimet dak ba pen tep ba pat ken jok tien tang si ken tien ru halor ka ni ngakwa ban pen sai halor ka jing keno chongki bat ka jing ka tho chongki nong kit kam chongki si da ka bang la sot kat tu kat ni ki points ki bakta mat yong yanga bat ya kasnong hibrok away harangkat kecing pensai halor kecing sisa usor dar snong jongka pernai ulakan tho ba dagabat pan pau ba la cukhot cuwer bun sien ya sor dar snong sicho ban yatri lang bat kecing si ban rat dengkong ya kecing snio henry usor dar ulakan taj bek kata ke bala kentho yang hak tu ka sengi te kani kelong ka ba bom don nong rim hai ru bat kadai ke kam batang ban penbut nam ban pencak puram yang aku mengelam jong kesnong bat ka bakta ru ya ka puram jong kesnong namar bangan ong hang ni menta kenang ban sai pai ba bat tang si sien ru chu kren chu phuan chu petip ai halor kani ke jing thau kani ke chi esi nak liang chung nuat ru ban kren imat te hnai kum no unut pat ban kan tho bat ban pencak buram ya kani ke jing trikam chungi hapo ka dorbar snong la chong te kata ka wei ka ba ka bom so tanat bagan long kum kita kinong lam snong ki ban pej ban khmi ya ka bahak miat ya ki imlang saklang habro kliang te ka ba ar ula kono ru ba ya ka kiyat be an layo na ka ying dukan ka badon syakaliang jong kisnong si cho bat ka kiyat
kepala the hak tu sengiru layo ban kem na kate kedukan kani halor kani kabenta ngala kenang bakan long basai halor kani ngaban biang kenang bakan long basai ngala kontak ngalai kren bat tu ba obosyong dukan hak tu kecaka hatu iya ngalai kren bat u ngong hatu kadai ni em ke basisa bakani ke isi kelak kem kiat nang di dukan supi bat ka bakila the ru hak tu kesngi kadai na dukan supi ngong ya thu hok mdai ban buri ya ke jingsa te ndai loang ba kani di tang kecing parap kam dai na dukan jonga bat kadai tang kecing penthok beria ngam tip uang ya ke kecing thmu jangki ndai uang ba kam dai na dukan jonga ulak taj mardor ba kam dai wal dang ong to phlala dari kecing sisa uang em kam dai kadai nawe kam dai nanga te kum kini ru haba kapau kini kecing penthok bat kabang layo kren na uni nong song dukan hangar ngasimba kani di tang ke jampan ban pen snudor tang ban pen snudor ya ka sensar ka kadar kecungi hakati kisnong rumcho nam ta ketika nam ta kita kicaka ulabu jing keliru bakum no kila ban kem bat ban the ka kiat khalam kanu kanu ga jing pensisa bat ong ru bakini gi jing keno bat gi jing ken tho ki dei tang ban penjab buram bat ban pen her dor ya ka snong barok away ngabu ga jing keliru kumno kila ban sukam ya kata kiat kumno kila ban the ta kiat khlem ka jing sisa ka parthe menta dan kam ya ka proof ban sukun tho kam long lada dei pemban ka basisa pen iya ka proof jengpi hangta te ni haban age jing ro kan wala kataru ban musliah he dak wei ki darbar senang saka wei ka jurisdiction jang wei senang kamlong ka babha ban le kumta kataru ka de ka babian kani ka long ka jing ka tho bian ka ba kumno kinuat ban le kam na ka caka jang wei senang saka wei senang kani ka ba pakla don kam dalap kum kini ki jingcha don kam ban pentip yaki bor jang ka tu senang manobri pej tu senang sungu baha ban pentip seki bat ong iki bangli bat hang ni bat wan menta bangin le bapin le ikub dan kam ong bej bapin le don kam ladang im le ate kadai kan ndai tang kecing pentip ru em kumno ban su pharap kum de im pej pej kani ka igum kim kyang ba kim long ki basisa kidang dei ki ba arsap kim nuat ban kren jak sisa namar babam don kata ka proof ni ban pen i yatiki evidence ki basisa don we urang ba snong jong ka laj gol mauri lum he ngalngo abau ni rong ba uong ba ukam ba dukun tho ba hakate ki caka ka bahab aksnong rumcho klak la caka rit dengan ki kams niu hakate ki caka hakaba loong ru ba ulakhat ban yawer to ro basnong rumcho ban age jing trilang bat kecil isi Henry ngapen sai hang ni menta ba tang si sin ru uklam pat thuar yanga uklam pat kran ye nga uklam pat ong ye ndai kum no unut ban kun tho kum kini na kata kadaw ngas ngo wan ong yow ni roma ba sngu ba bandum nang tang ban kren ha ka social media dan kam ban ye kren haba syai haba sit haba markhamat dan kam menyekren markhamat namar bakani ka kata iya ka burom jom kesnong ladawan kren markhamat bat nga ne su phur yang aru kata la su thu ke ke papenlong ndai ban su kun tho kum ni bari tengan kita kejis niu hak snong rujo kalong ke ika bom sutunat ke ba susri te ha ka bade pat bat kani ka jing don jengki kata ke isi menu bakila thau bakila form ya karu ngam tip ya kata ngam tip ladu menu kila form te Henry tang urang ba snong jongka kenton mon ubala ajing tip yang ba ngila dap form ngila dap thau ya kata ka isi barat deng khong yak jisniu ngong hoj sotanat sibun ba pilala ban le komta ngi kit gok ba ban ya trikam nam ta ba
ti lo ong yang pada ba ngkwa ban ngakwa ba pin jatri lang ti hakata kapor ko bagi ong bangakwa ban tri lang ong em to jatri nak liang jong phi nang ba kita ke jing thu jong phi kin long ki ba chok ti ong em ikwa ban tri lang ngakwa ban tri lang bat phiru nomor bi hap senda ka dei jing sya ka ba ya don lang senda tendai ngakren ta ba sai yo to rong bas nong jong ka konton mon ngong ba nak liang kedor bas nong urm richo ngimla ban ya don bentalang ban ya trilang namar badan kinong syun kiba lawan thombor ya ka jing don jing em jong ka snong urm richo te kata ka penlong yangi bangi ngim pediang ya kan ni badan kita ki ba ngilai tungku kam hak bedai bat ka kam sansar ka khadar jong ka snong hak bedai bat pu ram jong ka snong kilawan thombor ya ka jing don jing em jong i ka snong richo ka ba kalong ka jing susi ka ba khrau hadu ka tata kumno bangini don benta bat kita kinong syun kumno bangi don benta bat kita kinong syun balai ba kita kinong syun ru kidang kwa ban ya don bentalang bat ngi ban trilang ka ai ka ban cha la ngi trilang bat ki kani kai kalong ba ki buri yak jing sya kini kinong syun ki ba ngadai hi ban pampau kini por nomor ba latangap pampau kim tip balai bam don ke jing bam ya trilang ndai ke jing bam ya trilang kalong de basai ko mang le rementan ba don ba ka dor bas nong pernai kani ka dor bas nong pernai kala wan thombor ka jing kuntur put kuntur sam be an bat om dei tang kata ka jing wan pencet penculur ya kamadan football jongki kena snong bat kila turu de ya ta kulpus jong kamadan football te hadien kata kilawan thombor yang sai sien bantu yang kita ki ding pada ki belesi yang dak kena samla bat kila tu yang kita ki kulpus bro asin ngila IFR bro asin te hadien kata ladon yang ru hagnik senam ladam ba yaka cingtai cungi yaka building ka sports building ba kilau wan pencet penculula pen klem lut baro katakan ka ba kini ki dik nong syun ki ba wan thombor yak jing don jing em jong ka dor bas nong om syo kumno kan ngindang la bani trilang bat ki badan maki ke ai te ka banca la dang i trilang bat ki te nakata kata ngim kwa bani trilang bat ki namar ba ngimpen sniudor par yak jing trayam ki abi ken tray nam takam ba ngiru ngin tray namanta kabit ka biang jong ka dor bas nong jong kata kadai ke balong ke ba ngi ai ke jing pensai ke bas kem khnang ba ki ba bun balang ke pet ba kin suthu ba kin sai yakin ki ba baro Habatin pet bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya